na ka Gospel ka jong u Lukas, na ka lynnong kaba 15, ka dkhot kaba 11 ter ter. Kane ka pharshi kaba u Jisu u la kren ha ki por shuwa shaphang u khun sarong u ria, kaba u la ïathuh ba la don uwei u briew uba don arngut ki khun shynrang. Te kine ki arngut ki khun shynrang, uwei uba kham heh, uwei uba kham rit. Uwei uba kham rit na ki u la pan noh ïa kata ka bynta, u la tip ba ka don kata ka bynta kaba u pa u la bynta na ka bynta ka jong u. Te kumta u tip ïa kata ka bynta ka jong u, u pan noh na ka jong u pa. Bad haba u pa u la ai ïa u, u la leit sha ka ri ba jngai ban im ïa kata ka jingim kaba sngewsarong, ban im ïa kata ka jingim kaba pynsyrwa noh ïa kata ka jingdon jingem kaba u pa u la ai ïa u. Te katkum ka ktien jong U Blei ka ïathuh ong ba katba nang mih sien ki por ka la poi ka nemsniew ïa ka jingim jong u. Bad kata ka jingdon jingem jong u kaba u pa u la ai ïa u ka la lut noh baroh. Te um don shuh wat tang khyndiat ruh ban don ha ka met ka jong u ïa ka ban bam, ban pynkynang ïa ka jingim jong u. Namar ba u long u briew, u long uta u briew ba don ba em, em ha ki por ba la leit noh, kiwei pat ki mah ban ai kam ïa u, ne um ïoh ïa ka kam ban leit bylla. Te ngi ba katkum jong ktien jong U Blei ka ïathuh ong ba um banse wat ban leit ïa ka ban pan kam, ïa ka pan kam na ki briew, wat tang ban ai jingbam na ki sniang. Te ngi ba hangne hapdeng jong kata ka kam kaba u ïoh, ka kam kaba poh tam kaba u ïoh, hynrei u don shibun ki jingkyrduh ha ka jingim jong u. Namar ba kam biang kata ka kam, ma kam don kata ka kam, kam biang kata ka kam, kam ai ka jingpyndak na ka jingdonkam ka met jong u. Te kumta u la i kwah wat ban bam ïa ki jingbam na ki sniang, kiba kita ki briew ki ai ïa ki sniang jong ki. Te ngi i ba hangne katba dang ïaid ki por u kynmaw ïa la jong u kpa ha ka ïing ka jong u kpa jong u. U kynmaw ïa ki shakri ha ka ïing ka jong u kpa jong u. Ki don shibun ki shakri, ki don shibun ki nongtrei ha ka ïing u kpa jong u. U i, u kynmaw ïa ki, i ba kine ki shakri jong u kim long kum ma u. U leit ban shakri sha kiwei ki jaka, u kyrduh kata ka bam. Hynrei kine ki shakri jong u kpa jong u ki pahuh ka bam, ïoh shibun ka bam ïa ka ban bam. Te kumta da kawei ka jingmut bad da kawei ka jingpyrkhat la rai ban sa shisien pat ban leit phai sha la jong u kpa. Da kaba u leit ban da ka mynsiem kaba sngewrit ban leit sha la jong u kpa ban kyrpad ïa u, ym shuh ban pdiang ïa u kum la u jong u khun, hynrei ban pdiang ïa u tang kum u shakri ha ka ïing jong u. Ban pdiang ïa u tang kum u shakri ha ka ïing jong u. Sngewthuh ïa la ka jong ka jingbakla, la sngewthuh ïa la ka jong ka jingleh palat. Kumta ka la wan kata ka mynsiem jong ka jingsngewrit ha ka jingim jong u, ka jinglong jong u ka la change, ka jinglong jong u ka la kylla ha kata ka por. Bad u la don ïa kawei ka jingmut, kawei ka rai ba un leit ban kyrpad sha la jong u kpa. Haba u leit sha la jong u kpa, u kpa da ka mynsiem kaba sngewkhia u la pdiang ïa la jong u khun. U la pdiang ïa la jong u khun bad u la kdup, u la doh, u la dait ïa u. Bad ym tang kata, ym tang kata, hynrei u kpa ba la shem ïa la jong u khun, u la khot ïa u sha ka ïing jong u. Bad u la ong ïa ki shakri jong u ba kin khawai namta jong u khun ba u la wan pat sha la jong ka ïing. Hangto ngi i ba ka ktien jong U Blei ba ka ong ba wallam kloi ïa ka jaiñkup kaba kor tam bad to pynkup ïa u, to buh ruh ïa ka sati ha ka kti jong u bad ïa ka juti ha ka kjat jong u, bad to wallam ruh ïa uta u khun masi uba sngaid. To pynïap ruh, to ngin ïa bam, ngin ïa leh tymmen. Te hangne ngi i ba hadien ba u khun u la wan phai sha la ka jong ka ïing, u kpa u dap da ka mynsiem kaba sngewthuh. Bad u la ong ïa ki jong ki shakri, to khawai namta kane ka sngi namar ka long ka sngi kaba kmen namta jong u, namar ba u khun uba la jah noh, khun uba la ïap noh, u la shem pat, u la shem pat. Te ha kane ka por kumta kane ka pharshi kaba u Jisu u kren, nga buh ïa kawei ka subject kaba nga wanrah ïa phi ha kane ka por ka long ba katkum ka jingshim jong nga na kane ka pharshi, i ba une u khun, une u khun sarong u ria, u u shem pat ïa U Trai. Kumjuh ruh, ka subject jong nga ha kane ka por ka long ban ïashem ïa U Blei, ïashem ïa U Blei. Kum ki bangeit ngi donkam ban ïashem ïa U Blei. Kum ki bangeit ngi donkam ban ïashem ïa la jong U Kpa jong ngi ba long U Kpa uba ha bneng. Kane ka subject kan ïalap ïa phi ki bangeit kiba khamtam eh na bynta kito ki arngut ki mynsiem kiba dang sdang ïa ka jingim jong phi, kiba dang sdang ïa ka jingim jong phi ban ïaid ha kane ka lynti jong ka jingim kaba kynja mynsiem. Ïa kane ka subject kan ïalap bha na bynta jong phi kumno phin ïaid ha kata ka lynti kaba katkum ka ktien jong U Blei ka ïathuh ïa phi bad ïa ngi. Bad ym tang kata, donkam ruh ïa ngi, kan ïalap ruh ïa ngi iwei pa iwei khnang ba ngin sngewthuh kumno ba ngi dei ban ïaid ha kane ka lynti kaba, lane ha kane ka jingim kaba kynja mynsiem kaba ngi ïaid ha kane ka pyrthei, namar kane ka pyrthei ka long kaba dap da ka jingeh bad ka jingjynjar suda. Haba ngi phai katkum na kato ka subject, katkum na kato ka ktien jong U Blei, hangto ngi sngewthuh ba lada ngi phai katkum na kato ka phachi, ngi sngewthuh ba lada ngim lah ban long kum une u khun, une u khun sarong Uria, lada ngim lah ban long kum une u khun sarong Uria uba phai pat, lane uba kylla na la ka jong ka jingim, na kata ka jinglong ba thymmai sha ka jinglong ba rim, lada ngim lah ban long kum une, kynmaw ba ka jingim jong ngi ka long ba leh, ka long lehnohei. Lane lada ka jingim jong ngi kam lah ban ïaid katkum kane ka phachi lane katkum kane ka ktien jong U Blei ka ong, kynmaw ba kata ka lynti ïaid ka jong ngi ha kane ka jingim kaba kynja mynsiem kan long lehnohei ha kawei ka sngi. Haba ngi phai katkum na ka ktien jong U Blei, hangto ngi ïohi ba na kato ka dkhot kaba 19, na kato ka phachi ka jong U Jisu Khrist, na kato ka dkhot kaba 19, ngi ïohi hangto ba ka ktien jong U Blei ka ïathuh ba ka ong kumne: Te ngam long shuh ba dei ba pynkhot u khun jong me, to pynlong ïa nga kum uwei na ki shakri jong me, to pynlong ïa nga kum uwei na ki shakri jong me. Ngam dei shuh ban khot ïa nga u khun jong me, hynrei to pynlong ïa nga kum uwei na ki shakri jong me. Kynmaw ba kum ki briew ha kane ka pyrthei, ngi ïoh ïa ka jinghikai ba ngi dei kita ki khun ki jong U Blei, ngi dei kita ki khun ki jong U Blei. Hooid, ngi dei shisha kita ki khun ki jong U Blei. Hynrei kynmaw ba haba ngi im ha kane ka pyrthei bad ngi hap shibun ha ki jingpynshoi, ngi leh shibun kiei kiei ba pynsngewsih ïa ka mon ka jong U Blei. Bad ha ka jingim jong ngi kum ki briew ngi donkam ban sngewthuh ïa kane kawei ba hadien ba ngi la leh pop, hadien ba ngi la leh pyrshah ïa ka mon ka jong U Blei, U Blei um shym sngewtynnat shuh ïa ka jingim jong ngi. Ngi donkam ban sngewthuh ba ban wan phai lane ban kylla noh, kylla ba mut naduh ka dohnud mynsiem jong ngi khnang ba U Blei un sngewbha pat ïa ka jingim jong ngi iwei pa iwei. Hangto haba ngi ïohi ïa ka jingim jong une u khun sarong Uria, haba ngi ïohi ïa ka jingim jong u ba ha kaba nyngkong une u khun sarong Uria u sngewthuh ïa la ka jong ka bynta kaba u kpa u la ai ha u. Te kumjuh ruh ha ka jingim jong ngi kum ki bangeit ngi donkam ban sngewthuh ba kum ki bangeit, ngi don ha la ka jong ka jong ka kamram, ngi don ha la ka jong ka jong ka bynta kaba U Blei u la ai na bynta ka jingim jong ngi. Ngi donkam ban sngewthuh, hynrei haba ngi phai pat ïa ka jingim jong ngi ha kane ka sngi mynta, don bun ki bangeit kim shym la sngewthuh ïa ka jingim ka jong ki. Kim shym la sngewthuh ïa kata ka bynta kaba U Blei u la ai na bynta ka jong ki. Hynrei ki ïaid katkum kata ka mon ka jong ki. Ki sngew ba kata ka jingleh ka jong ki, ki la leh ïa kaei kaei kaba dei, hynrei haba phai bad ïeit bha, kam shym la ïadei bad ka mon ka jong U Blei. Kynmaw ba kum ki bangeit ngi don ha la ka jong ka jong ka bynta ba U Blei u la bynta na bynta jong ngi. Bad ngi donkam ruh ban pan na U Blei. Namar U Blei, haba ngi leit ban pan na u, kloi ban ai ïa kata kaba ngi pan. Bad haba ngi leit ban pan na u, U Blei u ai. Namar ba U Blei u don ruh ka jingkwah na bynta ka jong ngi. U kwah ïa ngi ba ka jingim jong ngi kan long kaba thymmai, kan long kaba thymmai. Ngi dei ban klet noh ïa kata ka jingim kaba rim, ngi dei ban klet noh ïa kata ka jingim kaba rim, hynrei ngin kylla noh sha ka jinglong jingim kaba thymmai. Haba ngi phai katkum na ka ktien jong U Blei, na ka shithi ka jong u Paul sha ki Kolosai. Na ka shithi ka jong u Paul sha ki Kolosai, hangto phin ïohi shai ba u Paul u ïathuh, u la ong shai ba phi la kup ïa u briew ba thymmai, ba la dang pynlong thymmai ha ka jingim, katkum ka dur jong uta uba la thaw ïa u. Ba phi la kup ïa u briew ba thymmai, ïa uba la dang pynlong thymmai ha ka jingtip kaba katkum ka dur jong uta uba la thaw ïa u. Ngi kum ki briew ngi donkam ban sngewthuh ba ngi don ha ka dur ka jong U Blei. Bad haba ngi la kylla kaba mut, ngi donkam ban kup ïa uta u briew uba thymmai. Uta u briew uba thymmai uba long thymmai nadong shadong. Naduh ka jinglong ngi donkam ban long thymmai haduh kam ki jam kiba ngi trei, ngi donkam ban long thymmai lut, ngi donkam ban pynkylla lut ïa kiei kiei baroh kiba don ha ka jingim jong ngi. Bad haba ngi long kumta, kynmaw ba U Blei u sngewbha ïa ka jingim jong ngi. Ngi donkam ban long kumba long une u khun sarong u ria. Haba u la wan sha ka jingkylla kaba mut kaba nyngkong eh, hangne ngi i ba une u khun sarong u ria ba wan sha ka jingkylla ba mut, ka mynsiem jong ka jingsngewrit ka rung hapoh ka dohnud mynsiem jong u. Ka jinglong ka kylla ha ka jingim jong u. Ka jinglong ka kylla ha ka jingim jong u. Ba haba ka jinglong ha ka jingim jong u ka kylla, u kynmaw ïa la jong u kpa. U kynmaw ïa la jong u kpa, u leit sha jan jong u. Te kumta ka long ruh ha ka jingim jong ngi, haba ngi la kylla ïa la ka jong ka jingim, ngi donkam ban kynmaw ïa la jong U Blei uba long u nongthaw jong ngi. Ngi donkam ban leit sha jan jong u. Ngi donkam ban ïashem ïa u. Khnang ba haba ngi ïashem ïa u, ngin ïoh ïa kata kaei kaba U Blei u la kular ban ai na ka bynta ka jingim jong ngi. Ngin ïa peit, ngin sa ïa peit shakhmat kaei kaba U Blei u ai na ka bynta ka jingim jong ngi. Kumba ngi i ba katkum na kato ka pharshi ba une u kpa haba la ïashem ïa la jong u khun, u la kdup ïeit, u la pdiang sngewbha ïa u, u la ai ka jingai sngewbha na ka bynta ka jong u. Te kumjuh ruh ka long ïa ka jingim jong ngi, haba U Blei, haba phi leit sha jan jong u, haba phi la ïashem ïa u, U Blei un pdiang sngewbha ïa phi da ka dohnud mynsiem ka jong phi, phin leit ban pynrit ïa lade, ban aiti ïa lade ha khmat ka jong u, da kata ka jinglong ka jong phi kaba pynrit ïa ka jong ka jinglong. Ba U Blei un sa pdiang ïa phi, ba un kdup ïeit ïa phi, bad u kwah ruh ïa phi, ba kata ka jingim kaba phi im thymmai kan long kata ka jingim kaban pynsngewbha ïa ka mon ka jong u. Haba ngi phai katkum na ka ktien jong U Blei na ka kitab jong u Isaïah na ka lynnong kaba 61, ka dkhot kaba 10. Hangto ngi i ba u Isaïah u ong kumne, nga shad kmen eh ha U Trai, ka mynsiem jong nga ka sngewkmen. Nga shad kmen eh ha U Trai, ka mynsiem ka sngewkmen. Hangne ngi i ba u Isaïah, hadien ba u sngewthuh ba U Trai u la pdiang ïa u, u sngewthuh ba U Trai u la pdiang ïa u, hadien ba u la ïakynduh ïa la jong U Trai, u sngewthuh ba kata ka mynsiem ka jong u ka shad kmen. Kumjuh ruh ngi donkam ban long kumba long une u Isaïah, haba U Trai u la pdiang, haba phi la shem ïa la jong U Trai lane u jong u nongpynim jong phi, phi donkam ban kmen ha ka mynsiem ka jong phi. Ka mynsiem ka jong phi ka donkam ban kmen. Ka jingkmen kaba long naduh ka dohnud ka mynsiem ka jong phi. Ym tang ba ngi kmen tang na jrong, hynrei ka jingkmen ka dei ban long naduh ka dohnud ka mynsiem ka jong ngi. Haba ngi phai katkum na kato ka pharshi, na kaba nga pule ïa phi na kato ka dkhot kaba 20, ngi i ba hangto ba une u khun sarong u ria u la ïeng joit ba u leit sha la jong u kpa. Hynrei haba u dang jngai ruh u kpa jong u u la ïohi ïa u bad u la sngewsynei, u la mareh. U la den ruh ha ka ryndang jong u bad u la ïadoh ruh ïa u. Hangto ngi sngewthuh ba hadien ba u la sngewthuh ïa la ka jong ka jingkylla, u la leit sha la jong u kpa, bad ngi i ruh ba u kpa haba u khun u la wan phai pat sha la ka jong ka ïing, na jngai u la ïohi ïa u, u la leit ban mareh, ban kdup, ban biam ïa u, ban doh ïa u na ka ryndang ka jong u. Te hangne ngi sngewthuh ba ha ka jingim jong ngi ruh kum ki bangeit, haba U Trai, haba ngi la phai pat sha la jong U Trai, u long nongpynim jong ngi, U Blei u kloi ban pdiang ïa phi na jngai, un leit, ym tang ba un ap ba phin da wan ha ka ïing, hynrei na jngai u leit ban pdiang sngewbha ïa phi, u leit ban mareh ïa phi, ban kdup ïa phi namar ba u sngewthuh ba uta u khun ba la jah noh, uta u khun ba la ïam noh, u la wan phai pat sha ka ïing. Te kane ka long kaei kaei kaba donkam ïa ka jingim jong ngi, donkam ruh ban sngewthuh ha ka jingim jong ngi. Haba ha shuwa ba ngin rung sha ka balang, ngi donkam ban ïashem bad U Trai. Ha shuwa ba ngin shah pynbaptis lane ha shuwa ba ngin long ki briew dkhot ha ka balang, ngi donkam ban ïashem shuwa bad la u jong u nongpynim jong ngi. Haba ngi la ïashem ïa la u jong u nongpynim, kynmaw ba ngin sngewthuh ïa kata ka jingïeit ka jong u, ngin sngewthuh ïa kata ka jingleh bha jong u. Bad haba phi la shem ïa u, ban kdup ïa phi, ba la kdup ïa phi, phi ïoh ban rung ha kata ka ïing jong u, ban ïa leh sngewbha lang lane ban ïa don lang ha kata ka jingkhawai lane kata ka ïing khawai ka jong u. Ha kata ka ïing khawai kaba u la pynphuh na ka bynta jong nga jong phi. Ha kine ki sngi kaba mynta ngi i ba bun ki Khristan, ha kane ka jingim kaba ngi i ha kine ki sngi mynta, bun ki Khristan kim kup ïa kata ka jingkup kaba une u, kaba katkum ka ktien jong U Blei ka la ïathuh, ka la ong ba hangto ngan plie ïa ka, katkum ka ktien jong U Blei. Hynrei u Paul u la ong ha ki synran, ha ki shakri jong u, wallam kloi ïa ka jingkup kaba kor tam. Wallam kloi ïa ka jingkup kaba kor tam. Hangto ngi i ba une u kpa haba u la shem ïa u khun, u pynkup da kata ka jingkup kaba kor tam. Hynrei ngi i pat ki Khristan ha kine ki sngi mynta kim kup ïa kata ka jingkup kaba U Jisu u la ong ba ngi donkam ban kup ïa kata ka jingkup ka hok. Ngi donkam ban kup ïa kata ka jingkup ka hok, khnang ba kata ka jingkup jong ka hok kan tap lut ïa kita kiei kiei kiba sniew ha ka jingim jong ngi. Kan tap lut ïa kata ka jinglong ba sniew ha ka jingim jong ngi. Haba ngi phai shuh, phai ban sa shisien pat na kato ka ktien jong U Blei na u Isaïah hi, hangto ngi i ba u Isaïah u ong kumne, ngan plie biang ïa ka sa shisien pat, ngan shah kmen eh ha U Trai, ha U Trai ka mynsiem jong nga ka kmen ha U Blei jong nga, namar u la pynkup ïa nga da ka jingkup ka jingpynim. U la pynphong ïa nga da ka jaiñ ka hok. U la pynkup ïa nga da ka jingkup ka jingpynim, bad u la pynphong ïa nga da ka jaiñ ka hok. Hangne ngi i ba kata ka jingkup kaba une u kpa u ai ïa la u jong u khun, ka dei kata ka jingkup jong ka hok. Ka dei kata ka jingkup jong ka hok kaba ngi kum ki bangeit, haba ngi la ïoh ïa ka ban ïashem ïa la u jong u kynrad jong ngi, ngi la ïoh ban shem ïa la u jong u nongpynim jong ngi, un sa ai ïa ngi ïa kata ka jingkup jong ka hok. Un sa ai ïa ngi ïa kata ka jingkup jong ka hok. Hangne ka jingkup ka thew beit ba, ka thew beit ïa ka jingim jong ngi, ngi donkam ïa ka ban kup ïa kata ka jinglong hok jong ngi ha kane ka pyrthei. Ngi donkam ban pyni sha kiwei pat ba ngi long kita ki briew ki jong U Blei. Ngi donkam ban pyni sha kiwei pat ba ngi don ïa kata ka, ngi don ïa U Jisu ha ka jingim jong ngi. Ngi donkam ban pyni sha kiwei ïa U Jisu uba long u nongpynim jong ngi. Kata ka jingkup kaba ngi kup, kynmaw ba kan tap lut ïa kita kiei kiei baroh kiba ki jinglong rim ki jong ngi. Hynrei kan pyni ïa kita ki jinglong kiba thymmai ki jong ngi ha ka jingim jong ngi. Bad haba ngi la kup ïa kata ka jingkup, kynmaw ba ngi la ïoh pat ban leit rung sha kata ka jingkhawai kaba U Jisu Khrist u la kular ïa ka ban, ïa kaba un ïa khawai lang ryngkat bad ngi ha kata ka sngi. Katkum na ka Gospel jong u Mathaios, hangto ngi i ba ka ktien jong U Blei ka ïathuh ba kita kiba la ïoh ban kup ïa kata ka jingkup ki lah ban don ha kata ka jingkhawai. Tang kita kiba ïoh ban kup ïa kata ka jingkup jong ka hok ki lah ban don ha kata ka jingkhawai. Hangto haba ngi peit katkum kato ka pharshi na u Mathaios, hangto ngi i ba ha kane ka pharshi ngi i ba uwei u briew u la pynkhreh ïa kawei ka, ïa kata, ïa kawei ka jingkhawai ka jong u kaba khraw. Bad la ong ba ha kata ka jingkhawai ka jong u, u la khot ïa ki briew na kylleng sawdong ba kin ïa don lang ha kata ka ïing khawai. Bad la ong ba ha kata ka jingkhawai la ïa wer lut, la ïa wer lut ïa baroh ki briew na kylleng sawdong, surok, bad kumta ter ter, la khot ruh ïa kiba don ba em, la khot ruh ïa kiba duk. Bad la ong ba ha kaba khadduh, ha kata ka jingkhawai, ha ka por ba ki dang ïa bam, u la shem ïa uwei u briew u bym shem la don ïa kata ka jaiñkup, ïa kata ka jaiñkup jong kata ka jingkhawai. Te haba u la shem ïa uta u briew, haba u la ïohi ïa uta u briew, une u trai jong ka jingkhawai, u la beh noh shisyndon ïa u na kata ka jingkhawai namar ba um don ïa kata ka jaiñkup jong ka jingkhawai. Te hangto ngi sngewthuh ba kum ki bangeit lada ngim don ïa kata ka jaiñkup jong ka hok, namar ba U Jisu ruh ha kawei ka sngi un sa beh noh ïa ngi na kata ka jaka kaba, na kata ka jaka kaba ngi don kat lem bad u. Te ngi donkam ban sngewthuh kum ki bangeit haba ngi la ïashem ïa U Trai, ngi la long kita ki briew ki jong u, ngi donkam ban ïoh ïa kata ka jaiñkup jong ka hok. Ngi donkam ban ïoh ïa kata ka jaiñkup jong ka hok kaba U Jisu u la kular ban ai na kata ka jingim jong ngi iwei pa iwei. Nangta shuh shuh hangto ngi ïohi ba na ka ktien jong U Blei kaba la thoh hangto ngi ïohi ba ka ktien jong U Blei ka ong kumne. Bad to buh ruh ïa ka sati ha ka kti jong u. Bad to buh ruh ïa ka sati ha ka kti jong u. Bad ïa ka juti ha ki kjat jong u. Kine ki dei ki ar tylli, ki lai tylli ki bynta kiba kum ki bangeit haba ngi la long kita ki khun ki jong U Blei, ngi donkam ban don ha ka jingim jong ngi. Ngi donkam ban don ha ka jingim jong ngi. Ka sati hangto ngi ïohi ba ka dei kata kaei kaei ka jingïateh jutang jong ngi bad la u jong u nongpynim u jong ngi. Hangto ngi ïohi ba ka ktien jong U Blei ka la ïathuh ba ka la ong shai ba bad to buh ruh ïa ka sati ha ka kti jong u. Hangto ngi sngewthuh ba kum kita ki briew ki jong U Blei, haba ngi la long kita kiba la ïashem bad u, ngi donkam ban ïoh ïa kata ka sati kaba U Blei u kular ban ai na ka bynta jong ngi. Ngi donkam ban don ïa kata ka sati ha ka jingim jong ngi. Ngi donkam ban don ïa kata ka sati ha ki kti jong ngi. Khnang ba kata ka sati kan pynshisha lane kan sakhi ïa ngi ïa kata ka jingïateh ka jong ngi bad U Blei, namar ba U Blei um kwah haba ngi shakri ïa u, um kwah ba nalor jong u yn don sa kiwei pat ki blei. U donkam ban ïateh ïa kata ka jingteh kaba skhem na ka bynta ka jong nga bad na ka bynta ka jong ngi bad ka jong u, khnang ba kumno ngin ym lah ban leit lane ban mane sa kiwei pat ki blei. Ngi donkam ban sngewthuh ha ka jingim jong ngi kum ki bangeit, ngi donkam ban don ïa kata ka sati kaba U Blei u la kular na ka bynta ka jingim jong ngi iwei pa iwei. Ngi peit na ka kitab ki Salm, ka lynnong kaba 50, ka dkhot kaba 5, hangto u David u la kren ha ka jingrwai ka jong u shaphang kane ka sati kaba kum ki bangeit ngi donkam ïa ka ban don ïa ka sati ha ka jingim jong ngi. Ngan pule ïa kane ka ktien jong U Blei ka ong kumne, to lum lang ïa nga ïa ki riewkhuid jong nga, kita kiba la teh jutang bad nga da ka jingkñia. To lum lang ha nga ïa kita ki riewkhuid jong nga, kita kiba la teh jutang bad nga da ka jingkñia. Hangne ngi donkam ban sngewthuh ba tang kita ki riewkhuid ki jong U Blei, ki briew ki jong U Blei, ki ïoh ïa kata ka sati kaba U Blei u la kular. Ka don kata ka jingïateh jutang kaba U Blei u la ïateh ryngkat bad kita ki riewkhuid ki jong U Blei bad u. Kata ka jingïateh ka long ba U Blei u don ka jingïeit na ka bynta ka jong ngi. Ba kata ka jingïeit kaba U Blei u la ai ha ngi, ngim dei shuh ïa kaba ngin ai sha kiwei pat. Kumba long ha ka jingim jong ngi kum ki briew, haba shuwa ba ngin ïathoh lane ha ka sngi kaba ngin ïathoh, ngi ïa pyndeng sati iwei ïa iwei pat, kynthei bad shynrang. Te kane ka sati ka pynshisha lane ka don kata ka jingïateh jutang hapdeng jong ki, hapdeng ka jingïeit ki jong ki, ba uwei un ïeit ïa kawei pat, ba uwei un ïeit ïa ka la ka jong, ïa ka la jong kaba ïeit jong u. Ka dei ka jingïateh kaba skhem ma hapdeng jong ki. Bad lyngba kane ka sati kynmaw ba kin ym lah ban ïakhlad da lei lei ruh em. Bad ka long ruh ha ka jingim jong ngi kum ki bangeit, ba ngi la ïoh ïa ka sati, kynmaw ba ngim dei shuh ban ïakhlad ba la u jong U Blei u long nongpynim jong ngi. Ka dei ruh kata ka sati kaba la teh da uta u Mynsiem Bakhuid. Katkum na ka ktien jong U Blei na ka shithi ka jong u Paul sha ki Ephesos na ka lynnong Na ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 13, ba 14, u ïohi ba u Paul u ïathuh shaphang kata ka sati, namar kata ka sati u ong ba ka dei ka Mynsiem Bakhuid. Ka shithi ka jong u Paul sha ki nong Ephesos na ka lynnong kaba Na ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 13. Ngan pule ïa ka, ong kumne: Ha u ma phi ruh, haba phi la ïohsngew ïa ka ktien ka jingshisha, ka gospel ka jingpynim jong phi, ha uba haba phi la ngeit ruh, la shon shap ïa phi da u Mynsiem Bakhuid ka jingkular. Ha uba haba phi la ngeit ruh, la shon shap ïa phi da u Mynsiem Bakhuid ka jingkular. Kane ka dei kata ka kyntien kaba u Paul u la kren ha ka shithi ka jong u sha ki nong Ephesos. U la ong ba ha phi, haba phi la ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei, ka gospel ka jingpynim jong phi, ha u haba phi la ngeit ruh ha u, la shon shap ïa phi da u Mynsiem Bakhuid ka jingkular. La shon shap ïa phi da u Mynsiem Bakhuid ka jingkular. Hangne ngi sngewthuh shai ba ka sati ka dei kata, ka dei uta u Mynsiem Bakhuid kaba U Blei u la kular ban ai ha nga bad phi ruh, khnang ba ngin ïoh rung sha kata ka jingïathoh shongkurim kaba la khreh na bynta ka jong nga bad jong phi. Khlem kata ka sati kynmaw ba ngin ym lah ban ïoh rung sha kata ka jingïathoh shongkurim kaba U Blei u la pynkhreh na bynta ka jong nga bad jong phi, ryngkat bad uta u nongpynim jong ngi uba long U Jisu Khrist. Haba ngi shakri ïa U Blei, ngi donkam ban ïoh ïa kane ka sati kaba U Blei u la, un ai na bynta ka jong nga bad jong phi. Ngi donkam ban don ïa kata ka jingïateh kular hapdeng ka jong phi bad ka jong u nongpynim jong phi. Khnang ba kumno, haba phi shakri ïa u, phim dei shuh ban shakri sha kiwei pat ki blei. Ka jingshakri ka jong phi ka dei ban long naduh ka dohnud bad mynsiem jong phi, ka dei ban long kaba skhem bad kaba neh skhem ha ka jingim jong phi. Nangta shuh shuh ngi i pat na kato ka ktien jong U Blei, kaba la ïathuh ba hadien ba phi la ïoh ïa ka jaiñkup, nangta phi la ïoh ruh ïa ka sati, phi donkam ruh ïa ka juti ha ki kjat ka jong phi. Phi donkam ruh ïa ka juti ha ki kjat ka jong phi. Haba ngi phai na ka shithi ka jong u Paul sha ki nong Kolosai na ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 6 bad kaba 7, hangto ngi i ba u Paul u kren shaphang kita ki juti kiba ngi dei ban phong, juti kiba skhem kiba pynskhem ïa ngi haba ngi ïaid ha ka lynti ka jong U Blei. Nga pule ïa ka na ka ktien jong U Blei, ong kumne: Namar kata kumba phi la pdiang ïa U Khrist Jisu uba U Trai, kumta ïaid ha u, ba la pynsngewthied ïa phi, bad ba la tei ïa phi ha u, bad ba la pynneh skhem ïa phi ha ka jingngeit, bad ba la pynneh skhem ïa phi ha ka jingngeit. Hangne ngi sngewthuh shai ba ka juti ka kren shaphang kita ki kjat ki jong ngi, kumno ba ngin ïaid ha ka lynti ka jong U Blei, da kaba ngi pynneh skhem ïa kata ka juti jong ngi, ki kjat jong ngi, ha kaba ngin ïaid ha kata ka lynti kaba ngi dei ban ïaid katkum ka ktien jong U Blei. Ha kine ki sngi kiba khatduh, lane ki sngi kiba mynta kaba ngi im, ngi i ba ka ktien jong U Blei ka ïathuh ba ka ong shai ba bun ki briew kin kiar na kaba ïaid katkum na ka ktien jong U Blei. Bun ki briew kin kiar na kaba ïaid katkum na ka ktien jong U Blei. Nangta u Solomon ruh u ïathuh ha ki proverb jong u, u kren shaphang kita ki kjat kiba phet stet sha ka jingsniew, kita ki kjat kiba phet stet sha ka jingsniew. Hangto ngi i ba kine ki jingkren jong u Paul bad ki jingkren jong u Solomon ki ïathuh, ki ong shai ba ki kjat jong kita ki briew kim shym la ïaid katkum ka ktien jong U Blei. Kim shym la don ïa kita ki juti, kim shym la don ïa kita ki juti kiba U Blei u la ai ha ka jingim jong ki. Kum kiba ngeit ngi donkam ban don ïa kita ki juti kiba ngi lah ban ïaid ha ka lynti ka jong U Blei. Ngi lah ban ïaid ïa ka ban trei na bynta ka kam ka jong U Blei, khnang ba katkum na ka ktien ka jong U Blei, ka ïathuh long, ka ïathuh na ka shithi ka jong u Paul sha ki nong Rom lynnong ba 10, ka dkhot kaba 14 haduh kaba 15. Ka ong kumne, a katno ka long ba itynnad ïa ki kjat jong kita kiba wallam ïa ka gospel ka jong U Trai. A katno ka long ba itynnad ïa ki kjat jong kita kiba wallam ïa ka gospel jong U Trai. Haba ngi ïaid ha kata ka lynti ka jong U Trai, haba ngi phong ïa kata ka duty ka jong U Trai, kynmaw ba haba ngi rah ïa ka khubor jong ka gospel ka jong U Trai, ka ktien jong U Blei ka ong ba a katno long kaba itynnad ïa kita ki kjat. A katno long kaba itynnad ïa kita ki kjat kiba rah ïa ka gospel ka jong U Trai. Hangne ngi shai ban sngewthuh ba ka duty ka dei ka jingïaid lynti jong ngi ha ka gospel ka jong U Trai. Kaba mut ba ngin ïaid ha ka aiñ jong U Trai, ngin ïaid katkum na ka ktien ka jong U Trai, ngin ïaid katkum na ka ktien ka jong U Blei, khnang ba ngi lah ruh ban pynsngewthuh ïa kiwei, ngi lah ruh ban pynshai lang ïa kiwei shaphang jong ka ktien ka jong U Blei. Hynrei bun na ngi ha kine ki sngi kiba mynta pat ki kjat jong ngi kim ïaid katkum na ka ktien jong U Blei, hynrei ki ïaid ha la ka jong ka jong ka lynti ïaid ka jong ki. Te ki lah ban ïaid ha kata ka lynti jong ka pyrthei, ne ki lah ban ïaid ha kata ka lynti kaba U Blei um shym la phah ïa ngi ban ïaid. Katkum na ka ktien jong U Blei, haduh ngi donkam ban sngewthuh ba ngi donkam ban pynsngewbha ïa ka mon ka jong U Blei. Ngi donkam ban pynsngewbha ïa ka mon ka jong U Blei. Ngi donkam ban ïaid ha kata ka lynti ka jong U Blei, khnang ba kumno ngi lah ban poi sha kata ka jingkhawai shongkurim kaba U Jisu Khrist u la pynkhreh na ka bynta ka jong nga bad jong phi. Haba ngi rung ha kata ka jingkhawai shongkurim, kynmaw ba kum ki bangeit ngi donkam ban sngewthuh ba ngi dei ban don ïa kine ki lai tylli kiba ka ktien jong U Blei ka la ïathuh, ka la ong ha kane ka sngi mynta. Ngi donkam ban don ïa kata ka jaiñkup, kaba jaiñkup jong ka hok, ngi donkam ruh ban don ïa kata ka sati ha ki kti jong ngi, ngi donkam ruh ban don ïa kata ki juti ha ki kjat jong ngi ba phet stet sha kata ka ban rah ïa ka gospel jong ka jingpynim. Haba ngi phai katkum na ka ktien jong U Blei na ka kitab Jingpynpaw, na ka lynnong kaba 19, ka dkhot kaba 5 haduh, na ka dkhot kaba 5 ter ter, ngan pule ïa kane ka ktien, ngi ba ki briew ki jong U Blei kiba ïoh ban rung sha kata ka jingkhawai shongkurim kaba U Jisu u la pynkhreh na ka bynta jong kita ki briew lane ki briew khuid ki jong u. Ngan pule ïa ka, ong kumne. Bad ka ktien sawa ka la wan mih noh na kata ka khet, ka la ong, to ïaroh ïa U Blei jong ngi, phi baroh ki shakri jong u, bad phi kiba sheptieng ïa u, kiba rit ba rai, bad kiba khraw ba tri. Bad nga la ïohsngew kum ka jingsawa u paidbah ba lin, bad kum ka jingsawa shibun ki um, bad kum ka jingsawa ki pyrthat ba jam, ki da ong, Haleluia! Naba U Trai uba U Blei jong ngi, uba don bor baroh, u la synshar. To ngin ïakmen, ba ngin shad kmen, bad to ngin ïa ai ka burom ha u, naba ka jingshongkurim u Khun langbrot ka la jia, bad ka tnga jong u ka la pynkhreh ïa lade, bad ka tnga jong u ka la pynkhreh ïa lade. Te la ai ha ka ba kan ïoh kup ïa ka jaiñlinen bani bakhuid ba tyngshaiñ, namar kata ka jaiñlinen bani ka long kein ka jingleh hok jong ki riewkhuid. Ba u la ong ha nga, to thoh, suk kita kiba la khot sha kata ka jingkhawai miet bad ka jingshongkurim uta u Khun langbrot. U ong ruh ha nga, kine ki long ki ktien ba shisha ki jong U Blei. Te nga la hap dem ha khmat ki kjat jong u ban men, bad khmat ki kjat jong u ban mane dem ha u. Te u la ong ha nga, to sumar me, wat leh ïa kata, nga long u para shakri jong me bad jong kita ki para bangeit jong me kiba bat ïa ka jingphla U Jisu Khrist. To mane dem ïa U Blei, namar kata ka jingphla U Jisu ka long ka mynsiem ka jingïathuhlypa. Kine ki ktien ki la ïathuh shai, ki la ong shai ba tang kita kiba don ïa kata ka jaiñkup jong ka hok, bad kiba don ïa kata ka sati ha ki kti bad ki kjat ki jong ki, ha ki juti ha ki kjat ki jong ki, ki lah ban ïoh rung sha kata ka jingkhawai shongkurim ka jong u Khun langbrot, ban u la pynkhreh na ka bynta ka jong nga bad jong phi lang iwei pa iwei. Bad lada ngim don ïa kita, ïa kine ki lai tylli ki bynta, kynmaw ba ngin ym ïoh ban rung sha kata ka jingkhawai shongkurim kaba U Jisu u la pynkhreh na ka bynta jong ngi, ba ngin shah beh na kata ka jaka. Kynmaw ba kum ki Kum ki Khristan ha kane ka pyrthei kaba ngi im, ngi donkam ban sngewthuh ba ka jingim ka jong ngi ka long ba ngi im ha kane ka jingim ha kane ka pyrthei ka long ba ngin pynsngewbha ïa ka mon ka jong U Blei. Ngin pynsngewbha ïa ka mon ka jong U Blei. Kumno ba ngin pynsngewbha ïa U Blei? U Blei u, haba ngi pynsngewbha ïa u, ka long ba ngin kohnguh ïa ka ktien ka jong U Blei. Da kaba ngi leh ïa kiei kiei baroh kaba ka ktien U Blei ka ong. Ba haba ngi pynsngewbha ïa u, U Blei u sngewbha eh haba ngi leit shajan jong u. U Blei u sngewbha eh haba ngi leit shajan jong u da ka dohnud bad mynsiem jong ngi baroh. Haba ngi phai katkum kane ka ktien jong U Blei, ngi shem ba ha kaba sdang eh jong ka jingim jong ngi, ngi kum ki briew, ha ka jingim jong ngi kaba ka jam sien, ka dei ïa ngi ban ïashem ïa U Trai u jong ngi uba long nongpynim jong ngi. Ka dei ïa ngi ban ïashem ïa u, haba ngi ïashem ïa u kynmaw ba un pdiang sngewbha ïa ngi, un pdiang ïa ngi, bad un pynkup ïa ngi, bad un pynkup ruh ïa ngi ïa kata ka jingkup ka hok. Bad un buh ruh ïa ngi ïa kata ka jingïateh kular kaba skhem hapdeng ka jong ngi bad u nongpynim jong ngi uba long U Jisu Khrist. Bad ngi donkam ruh ban don ruh ïa kata ka juti kaba U Blei u sa ai na ka bynta ka jong ngi, khnang ba ngi lah ban ïaid na kata ka lynti ka jong u, khnang ba ngi lah ban trei na kata ka kam ka jong u. Namar ba katkum ka jingkwah ka jong U Jisu Khrist, lane katkum ka bynta kaba U Jisu u la ai na ka bynta jong ngi iwei pa iwei kum ki bangeit ha kane ka pyrthei, ngi i katkum na ka ktien jong U Blei, ka kamram kaba nyngkong eh ka jong ngi ka long ba ngin rah ïa ka gospel ka jong u sha kiwei pat ki bym shym la ïohsngew ïa ka. Te kumta lada ki kjat ka jong ngi kim don ïa kata ka juti, ngin ym lah ban trei ïa ka kam ka jong U Trai. Ngin ym lah ban rah ïa ka gospel ka jong U Trai sha kiwei pat. Donkam ïa ngi ïa kaba ngi ban sngewthuh ba haba ngi trei na ka bynta ka kam ka jong U Trai, ngi donkam ban trei naduh ka dohnud mynsiem jong ngi, khnang ba ngi lah ban pynsngewbha ïa la u jong u nongpynim jong ngi uba long U Jisu Khrist. Te lyngba kine ki ktien ba khyndiat eh ha kane ka por, ngeit skhem ba kan long ka jingkyrkhu na ka bynta jong phi kiba ïohsngew.